kador belai kabala bantit ya kabalang hakane ke pertai haba filatip ya kata kador jong kabalang kelipat mentah kadno kador jong pi marwai haba pidon hakane kabalang hatang rai pisong dor kadno kador jongi hakli ya lade nga song dor kadno tharai pitip ya kador piat hagini kisngi tip em dor sini pimtem tip ka sini ke pesan pu tengka dang tip banya ya ki dor iki kat ya lade ingin klem tip saya kador jongi kat nongi song dor kane ka percay ni don na kane ka balang kador jong ka balang kadei kata kador belai kat no kador jonga bat kador jong pi hakmat jong belai kat no ngi budor uwei kun samlau keli na ke kemi uong komei hakmat jong pi kat no nga song dor manga kuli kun samlai ke kemi mei ngadei kun bhabriu jong pi ukun uba marwei jong pi hakmat jong pi mei kat no nga song dor tani karenyeng jonga ong ke kemi ngabu dor yame siklor ong ukun siklor mai siklor tau ong haba kumta ai advance nga sipo hajar ngan piknik bat kikna ngin syukut tang ta kadno te kador jongi wei pai wei lem da ngila tip ya la ka jong kador ladam tip ya kador jong simen kumnon tip ya kador jong ki bubun ha kepala ladanga ngam snau thu ya la ka jong kador kumno ngan tip ya kador jong idai kumno ngan tip ya kador jong ki para bengai ki baya don lang ha kepala dai na kata kadau kan ngin jawru ya ki umat bangin perkat ya la ka jong kador banadu kane kesngi ngin snau thu ya kador bangin nang ban le ei na ka benta ka balang ka jong ulai ngala ban suang ko ki kon samla kan thai bat chenrang pen itnat ya la de kat ka bapila haka jingi aj lenti nang de shakmat pen itnat ya la de kat bapila ko ki samla chenrang pen i ala ka jong ka mai haba phiya ya ka pathai rengkat bala ka jong ka balang ko kirama pen i ya ka jing slur ban yen haki jing le ha ka ne ka pathai ko kilong kemi ngan ong tu pen klan haka jing ya nanti ka jong pi kita kan kidai kador yang i kentai bat senrang hapo jong ka balang nyirakhe ngin sakliap no mo pastor ya kade ka jing rakhe ka basi spa lai puai ngin sakliap no ngin sayo da ka wai pan habala kliap no ya kane ka jing rakhe ayu phin sngau ya lade ngin kliap lang ru hatungin kliap lang no yala deru dei lang bagane ken ngin yeng hagane ka perthai daga bangi kan mau ya kita ki pa bat ki commitment bangiru ngin IT met bat mensem na ka bentala ka jong ka bala para bagai ki jing rakhe ki ya jagane ka perthai kabalang kabala penkop da kaburam ka jong ublai kala nang dap kisnem ki por kiya ka perthai yet ya ka dor jongi kom ki khot ki badon po jongka para bagai bayet ha ka por jong ka revival ngem juta ngi halau mei bangila khambun pa ngam jaka ke jing mane la idei ban thau no ada gawai ke jing mane namar ki khon jong ka balang kim ngam shu minta pade
tang kendiat teli kisnam don syo ngelaban pej halaki jong ki balang ki jong ngabat ki jong pi ki samla kat nu pi don ki riu start ki bawat benia ki ong ba tang khat san persen ki wan sya ka jing mane dei nam dei tem dei kum ta tharai ki samla kan thei bat chen rang ha thang rain ki awan tang khat san ngut na ka sispa sya ka jing yasang kham tam ha ki met balang ha ki sni sajan kum ta ter tip ka dei nam dei ngin yo ong la ka ong la ban dei ko ki paj ba ha ka balang ha ki sni poya ki balong jing ya sang ka balang boro ka wai ki ba poi sha ka yeng ka ba kentang la shim mentat ba ki poi kum ba prangut na ka sispa ta tela dei be la dei prangut na ka sispa lada hathang rain phi adon khendai spa lada yawan tang khendai prangut na ka sispa jing mene la jandam pastor la jandam unyawan prangun sudi baik no dau pra yu ar hajar bangi adon mangi balang laumai phila lum chu i ibriu ki baya tho samla ka sisnam ki kun samla kin nempalat ya kasangut na ka sispa ki ba sya sospen kilong kendai pausan na ka sispa ni ju ya keli ya nadi kador jong ka balang lathiet ta kador belai katnu kador jonga hakmat jong belai daina kata kadang ken bangin yo ya ka bangin dem menta hakmat jong belai bat ngin yang jojru bangin thaupat ya ka history ke patmai haki por haki mau mer ki bangin dang jam syakmat kum kamalang ukhasi ya ka ktindor u nyukor bha ladap ngan keli ya phi ke ai ka dor ka kham ban juba basyukuli temo ka ai ka dor kamut ayu dor don ka bakham suk dor kamut kedor hendai ban batai hi ka dor ka kham sitom ukasi nalor ka dor ka ktin keno kawan ka wei ki ong kamur ka dor kamur kador kabamut kano kabakordor kabakitdor tang ya kab marwe simet kata kadi kador lada kadon ka kot sispa tho dau sispa kador jongka kadai tang ya lede wat mut da phikem lang bat kopi kan long lem sispa ya kan long sispa tang ya lede kador kata kadai kador bat kawai ka bebut kadai kamur kai kata kamur ka bemun kam dai kador kat ka bayaj ka yeu kata kadai kamur pilih thit dawai udukhar la pe kador kata la tho em tu kentup ya kitak si kiwei kalom kata tengkah pilih di sok nyam terapi sayau don dor nom don don pe don kat no ka dor sok nam tera mentapi tim yo pi ong si phau ko wei nga pat yo ngayo pat de phra ko wei pat de kam dei ka dor kata ka dei ka mur ka bamur kat ka jing ya jung ka yeu para bangai baik jet ka jingim jongi langin jet ya ka dor ngin jet ya ka mur ngin jet ya dei kat bayaj ka perthai kat bayaj ka yeu
Darwai ko yar nginyarwai, ndalek tho tim nginyalek. Kata kam dai kedor. Kam dai. Keli alade kae kedor jonga komu bengai, komu Kristen. Haka balang. Kakten ka jong belai lada pin pule haka siti ka banengkong syakinong koren. Kalenong ka baar. Kad khat ka bakhat sau bat ka bakhat san phin pai piang pade na ka leng nong ka balai pade kad khat pat ka baning kong pat ka baar phin siam hang to ka ei ka dor jong ki briu ha kana ka pathai phin siam bahang ni la patai syapang ki jaj briu ki bakin jado bat ki jaj briu ki bakin jam sing sapule yang tu. Uai utau briu ubaken jado, uai ubriu ubaken jam sim. Badai hang takeng ngin satip ya kador jungi. Piyoi dai namar bangim tip ya kador. Ngim nangru bangin buram yaki weipa. Habom tip ya kador lejong ngasyong dor katno pitarain buram yo wei ubriu pade hale ufong dor teng sipe apa dauta buram yo ta kadau kulong pengim tip ya la kajong kador ni kamla kaspa jong kana ka percai hakador jong ka ban ya kejing im jonga 4 Islam iwa itu men hante Islam iba syaj million ban maria step ila temen ha ila don kumba prapu arsna meyai maria step ki bala syong thai Islam na kam maria step ha ka we step syapang pulo na ki thain jaya ho isya kenrup ha kinong lute sya kenrup hinong lute bapli phong teng tu t-shirt bat i patlun lengkot syak kerup hinong lute pan pisah untep hai tu men ble hang untep wong ngam don ai ngasuan maresta haba mem don medai ban mat ya kejingya adu kata kia don laingot kinong lute kila ya talasilot ya kamet jungu haka bakhat du sudon bok upen thep ukun ksiu sitingka hai telah sitingka ong maki katne kajing teman medon pisah tang sitingka isim maki pade modol parabnai kisyo kibom na kabenta jungu balai kim sim tip ya kador jong kajing im jong kadno bautrai ulasiu da kador jong kasnam dai namar ba kim tip ya lade kim snau thu ru na ka benta ki wei bon na bangi em ma kana ka pertai ko ki para bangai pe ni jus ngau ya lade bakine ki ai ki dai ki junga ki bangala lum makana ka pertai ni kelat te para bangai pe badan wei ubakar khu ya ke jingin jungi wei khna samla ulai samit ha ka wei ka yeng jong sim khna samla ubastat bha ubanang bha ban penro briu yanu wat ki bas niudur ba unyo keren ma ute kwa pe yitte panang man penro hadu kata ulo ulasa ha kata ka yeng jong sim ulak penyero ya ka jing start ya ka spa ya ka buram ya ka nam jongo kat no lo sngu khlew ha ka jing on dalam instan ulaya lam ha ka jing sim ka bah jorong do wong lo ngalong kumbami ma ong janga
ngadai sisa usia mubakrau ngadai ubasyong hakanam akapuram hakaspa akapatau pej lap katai syakmat syakitai kiba kikmat kim kotso nadu nang ne kadai ke jaka jo phai sa si tin nok wong tai seden katai ka lauba kalausan kideng kiba sipiam star kibangan sa ai waino menta da kispa kulur kadai gitu mah kane syagaman kane syakadiam mla syu ban khain ka dohar jongka ong sau samla ngas ngau kumen sibu ka khmat bat ka din phila kadau ka kadiang bat ka kamon phila kadau ka wei ka bangan shu ban rap ya phi ka long ka to ka ba phi yeng ka kejat jong phi phila klet ka neru ka dai ka tunum jong ka yeng siem ka jong phi ong hoi nya klet sha baro phila bayang lun kakadiang kakamon kasyadin kasyakmat kasyakejat kaladai lut tangka wei ke bang nakli kato kabasyajrong nau nyukli jong pi kadai ke jong lo katai ke jong pi kasyadin ke jong pi katai kabasyatai kadai ke jong lo ong ngaklet Wang kasim phim ngâu don jaka sitai phim don jaka sitai wang ngam don ai sitai shanu phim saleng onda kajing im jong phi kalawai kita kidor jong kaspa akan ka berthai tang ka wei ka phim simtip ka ka dor jong phi para bangai baik daina kata-katau bangpol ulah kedau hang ni badon ken ubreu ubakin jado akan ka berthai bat ubreu ubakin jado sem kidon ki kristan ki bakin jado kidon ki kristan ki bakin jado sem langnun itu ya kata dai tak onda haba ni pej ya kador jogi para bangai baik ki para bangai yet ya lade hakan ka janne para bangai don na prem jungi ki bangi long lengai ha ka jingem rengkat bat ka balang nga ngasung sorong kendian baka balang jungi kan rakhe sispa arpusan te ka jing sarong takala tam ka jong phi am sispa lai huai la tam ka jong phi Mdan napden kiri udkan napden kiri kot jong kabalang hatang rain kibom snow sarong yala ka jong kabalang kapala yai lenti sispa lai pu Islam sispa lai pu Islam paro ni snow sarong ya kata bad ni snow sarong ro bangi dei kiri kot ha kabalang tang ba ni syukut no tang hangka don devi ni ki kristan ki bangi shu ngau shane bangi don kerteng haga register balang don ka bangi shu shane namar bakalong ying long sem jongi kadai ka nong seng nung kong ya ka balang mdei ku kita bon ki kita uwei urang ba upoi seti seboi upan jaga sa agawe ke yeng jongi wei long kumi kristan ndalai songkai men ikeli ya utau rong ba i ong ko khon phila long kristan u ong pun ban i meirat jongai dei nong seng balang halau mai ong i tai long kumi ngakeli ya me ngam kwa keli ya kamirat jong me ngakeli me melalong kristan nem ngam semong ka meirat jong me kalong kristan nem
Boni sengauhun haki bakum kita kejingi ai nanti. Namar bai pa jonga ilong kumta. Ngas ngauhun hakata kejinglong kajong ipa jonga. Ngam sempai ka ei kador jonga gomu Kristan hakane kebertai. Ki para bangai bayet Sibon ba kabangi ya kendo haki long yeng haki long sam ya ki bakum kita ki jinglong ngala ya thu ya phi ngan ya thu hang no ra hang no ngan ya thu biang ya phi ka balang don ha ka balang ka bangang apa ka wei ka long yeng bat kata ka long yeng kadai ka long yeng Kristan ni kata tenamar bangi ya dei kur bat uta bosyong kha hangta ngalai kai ban ya pentingan ban ya yo ban ya selok katto kane kidon khun tang kawe ke badang rius nang tang surung menga ukpa bat ka gemi kila shuya sarong baik tang ya ka khun ki ong yang aku pastor ka jing start kat kane ka khun jonga don hang ne ha ka balak don ha kane ka sinong ka ei ken ka bakane ka khun jongi kam tem ka syat leite pastor don ngong ka syat ayu ka syat mesti ina ka syat hindi don ki price bakala khat kane ka khun jongi haki jing ya kop syat kena ki baper hamar kata ka por ka ong artan khun syat sakhun kendiat in pastor Fidang man beriu kata kepor. Fidang lang beriu. Pastor ulong ujot sedang ke Indian Idol. Ulong beriu su. Syat se kun. Ong ke kun. Kalaju kamlong temai. Tem tep dak Sapin syarwai ma phi bat ipa. Tom lei kun. Nyarwai bat ngaka kami. Perkatkan hadu kata ka pot tengah ya kendo. Nang rwai hindi ukpa bat kami. Bat kathap nang syat ke kun. Nang jot pastor pade. Ngala susau kerang kingap cuma. Kalong yeng kapakum no ngilong. Kapakum no kalong yeng kapanging ngilong. Kae kapanging ngila ban yalam yakilong gen kijongi. Kom bakita kikpa kikmi. Kila yalam lenti ya kane kabalang. Kumne kumakalang. Hae kalawai jongi. Bon yi pensyong nang rem nagi ai henry ka bokor tam ha gane ka perthai gelong kador jonga ba jongpi ha banyi latip ya kador jonga ba jongpi baro ki kam ban syakri ya ulai kam don shu ke jinduna don shu ke jinduna ngakermen ni pastor ngaru ngim yamat ya kata ka bau mat uwe pastor samla Wei pastor samla ulik train ng kong hagawi ka balang. Udang sujuannya ka kam. Dang katto ka nepor. Udang kuatip ha ki para bangay haga balang. Ulik rung haman lagi yeng para bangay. Usmat bah. Udairu ubadang kam kena. Urung hagawi ka yeng. Kadon kalong kumi hang tei habaranda. Wai pastor. Ale pastor rung hayeng. Ale rung hayeng. Di siya tang sipelaru bapidang wanung kong. Ong pastor ngamlap hikong bandrung hayeng. Ngamlap. Tapi syuan kumno pat pastor hang ni. Ong tau pastor. Ngasuan keli tang kawe gejing keli bi. Kae pastor kata. Ong pastor uji sudon ne hayeng jompi kong don jisu kong ne hayeng jompi
Kalong kami suyeng lengok 10 minit. Lan ong don Jisu hang ne pi pastor. Tat ke Kristan temen jang balang. Ong pat hayeng don Jisu. Lada jia pat ko ong ho John pastor. Yo ong haya lampi ni siem padu. Kan le jalam jeno. Papri 10 minit suyeng. Pastor habau yo I ya ka bakat kata ka jing lengok jongka keren syu sikentin ru ulayah no hadu bandawan ulok ubat dayu riu rang ba jongka balang ki umat kidang sadu haka kemat jong ita ilok jong balai pi ideau une ong kata ka kami Pastor te kepahuan hang ne. Ong kupa. Kani bunsien kalek klek be iki kam. Ladam don hi manga. Pham Aisyah ban ne pastor bapli lawan rung hang ne. Ong ka kami. Ngan Aisyah kum no kupa mrum te. Tuan le yung ne. Usuyeng hang tai haplau. Bat usukli yang kong don Jisu hang ne ga yiu jumpi ong kupa kane ka khlek be kam juba ban ne ong ka kami ngam nang juba ngalalong kum ka breu ka bayam ko kupa kum no ngan juba ladang ong don nu Jisu ga yiu jong iru kum no kan kata ya ka buram jong ga yiu ladang ong pada hoj pastor udon yo uong haga kamera ka bakan no udon taru ka banyam phi kum kupa jong gayeng hikai kenyanga kum no bangan jubah ong kupa balai pham shuya tu bangala long rang ba balang lasan teo ong lok jonga ulalong rang ba balang menta hatu kata teligisnam ong ka kumi uklem keli te ya ka kamrang ba balang balai famong ulalong sekretari balang ru bon snam ong ka kumi ya kataru umpoy balai pamong kajing aingo agabalang kababoni kakami nagalong yeng jungi kata rumpi kokpa ai ke jubab ke badai yo ba I postor jungi wan keli sa sisen ong kupa papa saya baik ka ei ke doa jong kajing jungi kaspa jong ka perthai kam mentoi lam dangi tip ya gador klem tip ya gador kai kata jing mentoi jong kaspa ladang ngam tip ya gador la jong kum Kristen kum no nganang ban ai ka kam ka jong ulai yo syak komplain kum ba syak komplain ka wei ka long kumi hau khon badang ret na kan le chejingnya seng tang shuai ke jinga seng ya thu khanau pastor tang shuai jinga seng ya jalenti kala thunum yu pastor kala thunum marwei hakmat khon badang ret ba oh pastor bom ler ye ya thu khanar tip Quran ya ka beneng Quran ya khandau umsul thu shano marwei ong khon ko mai phi ai jing ai ngu si tengka phi kuwa ada ka jodoh uai mana ya phi dei na ka dau bang nyim tip ya ka dor jong ka chen para bangai dei na ka dau kan ngi kum ke bangai ngi la dei ban perkhat ya la de hakabakum kano ngi ngilong langi dai ki Kristan kiba kenja do langi dai ki Kristan kiba kenja mensim
Ni imma kane ke perthai ke bakat kane wat ni ki biat trai ki kambalang ni syak penban ka jing syak keli jing keli. Woi postolik ai sakramen syakawai ke balang uyai lang ba kane ke pentha ke badon ki hali ki pentor ki badang siat dep syok ke ba. Uyo i sibun ki masih ki don hajrong jong duskum ke ba wala dep ya syok ke ba don wei ubriu. Udai aj nang tan dalam poi hajan udai penban udukhot komiti balang syaka balang ka baun lek pendam ya ka sakarmen haka sonde te udukhot komiti balang udon syaskum oh bale phimla jiesen ong sau tau riu syua bangan jubab ya ka jingkli ke baphikli jubab syua ya ka jingkli juma pastor kamla bangasyong haying mane bangan yo sakarmen bat ha bangasyong haying mane pade nganang perkhat pade yo uskum yo upam masih ne kamla bangasyong halor jong uskum bat nga perkhat pad ya haying mane kamla kanu kamla abadon haying mane perkhat uskum ne kamla abasyong uskum perkhat ya haying mane ka e ke jubab ke begini ai balai jimi kita kadau kalong bangim sum sum thu yele de katnu bang jisu ulasi ula ka benta jonge kawei kalong Ukristan lane ubriu ubakin jaman sim Nikodemus ubakin jado ustad katu umla ban jubab ya ka jinggeli ka jong utrai jisu u Petros ubalong tang unong tong do kha Henry haba udai ubriu uba ublei ulaya lam ka jingyai lenti ka jong u piyoi ujubab dikikentin ki usau tenan piyoi Petros meong yang ngalong uwe uang melong kun jong blei biem wat kata para pengen kajengem kabaken jaman siam jong iya ka pertai don sibon ma ki wei pat ki kenrat ki bakwa bantu no iya ka men siam jong ni im ha ka pertai ka bakat kene sibon ba ki kun samla kila syatu no syaki jing hakai ki babakla ngasngausi bagi don ki khun samla ki bala syak ya lam bakla hatu kata-kata kini kisini ki don ki long kumelong pa ki bala syak ya lam bakla ki bakum kini kisini ka ei ka dor jonga jongpi Petros usenran ubala ong yau jisu sisen kotrai lada kisah anar pna yame da kepenyeng kinsa nengkong yang ada kongpong bikin mau Petros wa yame dang sa anar pna da kumne yang nga ai dikli sepo di gijat sebenarnya haka bakhadu uhaban len niu trai jisu uhab len kajing ya thu khana jong ki jiu ke thu bahabau uniu Petros ula aitilut met badan sem ula le charom banyalam ya ka gospel ki ong dei harom ha ka bala thep yau Petros ha ka yim bandi batla snau thu baula dei ban mat ya ka jingyam ha ka ta ka yim bandi ka badum ula yaksa kat ka bala ki bor ba unyo petu no naga jing benih idoni skylight iberen ibarung tang kamiau haka bakhaddu Petros ulait bandrung nangta komu breu ulat tenyam nai tai thleu iberen la mong lut kimet ki phat baron la ot katin kala ot kayet kila ot kinar haka bakhaddu ulait da ka bapettu na yudi syaki surok snong jong karom
ulama re pitip kamare fetu kabun da kabasudam kabasupar banyak kabasuyang hakata ka jingmare ka bakum kata si pangu lepej si pangu la jungo si pang yodon bayo I manu haka bakum kata ka por haki surok him jong karom yen kadur ka jong utrai Jisu yen kadur utrai Jisu na kamat bat hang tau Jisu wang Petrus ndau lepej uyo I bau deng konrat junggo usu ong ko trai ong Petrus ko kenrat jonga syano menlen wongan le cerum menle le ayu cerum wongan le syak sanar pna sasi senpat ko kenrat jonga hatu hakating pna hakal beri mem semla saj mo yaki pop jong ka perthai da kesnam jong me wang hooi Petrus ya ka pop jong ka perthai baro ngala saj hakating pna hakal beri menta sasisen ngan kiu biang hakating pna ban saj satang yau Petrus marwe satang ya me marwe ngan kiu biang jaj hakating pna klempat kod iktin u Petrus ula ino yala ujong konrat ula mare biang nakata kajaka syakata kajaka bagajing bendi gedon sasisin ulai prung biang nai tleu ba un like biang sabato ula syong hakata kajing bendi bat ulamat sisyaru kumubriu batamai bat hakabakadu ula sya sisya bansa anarpana daka kompong para bagai bayi ala damangi ngela kumle ya kano kababakla hakmat jong ublai ai bagane kajingya tu kana syaphangu Petrus kan longru kajingya lenti jong kajingkela jong kajingim haba bijam ya kana ka wei pat paspaslam kabat mai jong kajingya lenti jong kapalang kajupi ublay berku nata benda keburam kejumlah